Narumpayu Newskum, ka channel nam daki padba, ka Brill Newtarp. Kemegla Pradesh Congress Committee MPCC, lengba uba Langkuparwar, Chairman jangka tanat social media, kalau ong baka jingkren berang sien do no aitin jangka Voice of the People Party VPP, u Dr. Batskem Merbo, hakabaya day berka jingpet sing uba Ronnie Willing do, syaka NPP ka dankam, ya ka jubab ka batikna, bat ka basyay bah. Ka Congress kala ong, baka jing batay jang ba Merbo ya ka Congress kumki suri kup sni langbrot, kalaban penlong ya ka jingkren beng, ka bas ngau tenat nrei, ka ino ya ka jing shisha ka bapau syai ki jing hapo bat ki jing long bayalek persya ki long sibenta jang man la ka sengsan perthei kan thubru ya ka VVP ka VVP hi kalamat ya la ka jang ka benta jang ka jing kan rum kan ram kham tam ka jing sha suspend jang ba dal bat nong rum berkinong kersan jang u tang hapo shisnem hadin bola sha jit kumun nong mi khmat kum kini ki jing ja kim dei tang hakan kon ka seng ki long ka jing pen pau ya ka jing long bat thamai bat bun sin ba jeliu jong ka san hima sima bat ka san char pai ba ada dei ban pendan kam ta ki jing pen inuksa dei ban pediang bakal yang persya kam dei ka jaka syong tang jong ka wei ka jaj suri ong ka seng ka Congress kalau ong bau Dr. Merbo ulakan thoru bakal yang persya kam dei tang haki jing ya kren hapo ka yeng darbar thawan bat baka VPP kala pen ngau thu Syabar jang ka yeng rabar ro kumju. Ka Congress kalau ong baka ni kadai karukom ka babiang rei. Kam dei ka bathamai bat ong baka Congress kala le thik ya kani labun post nem ka badang shen bat ka bakir ke tam ka dei lengba ka jing ya ki pat ba jong Rahul Gandhi persya ya ka jing persyang berhenti jang ka BJP ban pen kelai ki thup nong thep vote ban pen thut ya ka election commission bat ban pen tlot ya ka wei pakawei ka jing ya da jong kari ti sensar ka bayadai kari jong ni kani kam dei ka politik ka baman kasni ka dei ka jing ele na ka banta ka jing im jong ka men sim sensar pa ba jong ka India ka jing ele ban le ni ban yam ban pen ne ya ka jing long bajanai jong ki election jong ni ya ka jing la lu jong ki tanat trekam jong ni bat ya ka jing long babon ja jong ka ja ban riu jong ni kini ki jing le ben kila dei ban pen ki ya ka wei pakawei ka jing sngo san perthai ha kari Henry nak away ka seng ka bakam baka yeng nak banta ki pai ba nilai osngau tang khandia de ka bakodor ha ka ba persya ya kan ka jing sha thombor ka ba pau bat ka ba khamat ya ki nongrim hi jong ka sensar pai ba jong ka jing ngap jar hakum kini ki por kam dei ka jing long pedeng ka dei ka jing ino benrap ka seng da ka ba pen pau ya ka jing menjur halor ka wei ka benta bat u Dr. Merbo ka seng kalong baka jing pet no jong uba Ronnie Willing do ka weng no ikikat tukan ni ki jingale apo ka seng bat ong baka rai jong u ka dei ka jong u hin rei ka Congress kadang shania scam ha ka jing shania bat ka jing e ban ne jong ki pat ba ka meglaya kani ka khalimat ka ailat yangi ban tei pat da ka jing long nong yalam ka bat thammai ka jing IT ka bat thammai bat ka jing perkhat ka ba kham khlan ya ka jing bha jing miat jong ki nong shong shinong jong ong shushu ka seng da ka bakhot bat weru ya ka VVP ban ye trelam bar ka Congress ha ka bakren shai da ka babek bat klem jing artatien persya ya ki jing sha thombor jong ka BJP ki brang yai beteng ya ki Kristan ki jai ban riu rit pai bat ki jing la niam babon jat jong ka India ki pai ba ka meglaya kim dei hok ban yo tang da ka jing kren ben ni jing kren lengkot nrei ka jing trei ka bayat teli kabadon nong rim ban yadai ki jing long sensar pai ba jangi lapen kut kaseng